season 4 ngi pedang sobhai pi baro evp way ban ai kuble kerteng ke batyang bagaban bor dong try unong pedem jengi Jesus Christ hakani ke step ke jing pusan jengi kan long naka kitab Habakuk ka kitab Habakuk kalong ka kitab kabalingkot bah Henry kani ka kitab kanyalam jingmut ingi shibun ki hakani ke step ladangi pet Habakuk uday uta minor prophet but hakis pasnam ki bahnyo nyo babun sen ublay ubunan kam ki prophet ban kren ki brio baka kubor ka baun pash ki brio ula kren lingba ki prophet Henry hakani ka kitab Habakuk nyo ba kadantang ka jinga kren hapadeng Habakuk bat ublay ke kata ka jinga kren ngikin mau ba Habakuk kata kapor jong jingsen sha jong Jehoiakim uni laya thu ka kring jong blay ba ulong ubasnew tam ba ulale kata ka basnew tam bat ka ba ijli hakmat jong blay ula pendu jing tho ba khot bat kata ka jingsen sha jong don tang ki jingle don bor ka jingle ka jingya snam ka jingya iben batang ka jingsni sudah bat namar kata Habakuk uyo bahkan ni kapor ki brio ki kata ka jing ka bapen susi shisha ya kaman ka jong blay Habakuk nya hakani ka kitab jong masin sedang ya ka kitab nyo ba ula pai ba ula ang shaw blay but ula da keli jingkeli desa kamnyal bagi nyo ki kitab ban sedang na ka jingkeli hinang nyo hang ni bau Habakuk ula keli jingkeli ya ublay uang atrai slam kat nungan perta ba men sngap nyo hakani ka benta ikumba Habakuk perta sya ublay but ikumba ublay uklam yo sngaw ya nama kata uyay kaang sya ublay uang balay men sngap jar zatrai balay mem le ki brio hakani kapor ki pedeng jeng ki jing thala ba ki jing snew sudah ke ka ba ki brio khamtam ki nong juda hakani kapor ki kalong ba ki la klat ban pule ya ki jing tho ba khoi nang ta ki la ka jing le ka jing snam ka jing ban ben ka jing le bor ka jing bishar kam shimlong ka jing bishar ka bahak henry lale don bor khamtam ye ki baduk ki barangli bat ka jing lam ka jing sensha jang kinong lam ru ka long shisha ka bam ya hap satya bat kan kata ka jing le iben bat ka jing le dan bor ya ki beduk ki bastam namar kata Habakuk uyo baka don tang ka jing sni don jing sok satya kum ta pa shuble ang atrai me melong ba khoi ba bahak kum nao te trai mela ban pet ya ka jing pot ba ka jing sni ka ni balay memle kum tau yai ang sya ublay nakabanta ka niya Henry laong hang ni haka lenong ka babut pat niya ba ublay ula jubab ya Habakuk uang Habakuk larangan jubab ya me ya ka kabangan sali larangan ya thu ya me ka kabangan sali minum laban ngit satya maka tau ublay ulaong ku Habakuk tho ikini ki jingyo sngow ya kini ki bamiyo sngow ya ka kubor ni ka hakani ka por tho haki mauling kanya kata ka kubor ka ba ublay udan man ublay ngan wan ra ya ka jing bishar ka bahak ya ka jing bishar ka ba kum ka jing bishar ublay onom la banyo baki brio jong kinyay imsa hakani ka jinglong ngikin mau lingkot Shapang ka jinglong jingman jong ka hima Israel habala pia ki ya ka arbenta ka Israel ba ka Juda ngikin mau kumnu ba kini kinong shun gis po Assyrian kini ki siem Babylon ki kwa banyale Persia ani ban kini ya ka Juda Henry kim shimnala bande kumta namar ha ka jingsan shar jong Hezekiah ba Josiah kis ki ba shapting ya ublay kumta gini kinong shun kim shim lala ban job yaki Henry hakani ka kalemat pat ka pamenta laong ba ki Juda kila le ya kata ka ba Persya ka man jong blay namar kata ublay uangan wan ra ya kata ka jing bishar ka kata pa ya ka jing penstom yaki da ka ba pa ya kinong shun Persya jong ki da kinong Babylon kin wan banyale Persya yaki
Namar baki brio ki jong u ba kin dup snau thu ya kata ka jing em ka baki em ta namar baros kata ki em ha ka jing le laban ong ki lale sting no ya ka jing dai jong ki pat ublai ki lale sting ha ba kita ki nong shun kim him na laban job ya ki hende ka jing em ki jong ki la ong kala nang roy ha ka jing sniu bat ka jing baman namar kata ublai ong an pha ki nong shun kum man pen ken mawan su thu ya ki baka kum bakila em ki bayale persya kum ta kini ki nong shun ru ki nyale persya ya ki kumbaki em ha ka jing bam hok kum ta kini kinong shun kin ne bam hok eki kumbaki em ha pleng dong ki jing le kini kinong shun kin wan banya le eki nama ka tau blei ong ha pan sneng ban sempat eki bakin so thu baka ka baki ki le kum ta kin yo ban mat nama ka tangi ibu habakuk uya sa bat ublei baru ong kum no men pa iki kinong shun ki bakham sneo ki bakham bamman banya ki hendai ublei ong na benta jong kiru ngadan ka jing bishar ba ublay unam sya pa kita ginong shun kin sa hendray ha ka way kasngi ublay un sa pendu ya kita ginong shun ba kita kinong le baman kibay le persya ya kinong juda ublay uangan sa pen jot ru eki bat ka hima babilan kanum sa kumta hang ni ka bakut ngiyo ba ka jing bishar jong blay kalong ka bakut bat ka bahok nga iba u habakuk hakilinong ki bakadu ulas ngau thu bat syampang ya katak ka ba ublay unsale ulas ngau thu ba ublay udanya ka bor halor ki baro bat kini ki baja baro de nama ba ublay ukwa pan hikai ela ki jong ki bre ban sneng ban sempat eki nama lada sneng sempat kinum so thu lanu ru kila shu sting kila shu le sting ya kata ka jingdon ringkat jong bre nama kata don kam ban sneng ban sempat kenang bakin kelak bamud bat bakin pai show blay nama kata ublay ula ong hau habakuk hendray ubahok unyo da ka jinghet kaba mungot hoot what happening jing kita ki jingale happening da ka jing wanding shop kita kinong shun hendray kita ki ba yo blay what ki haban ya mat lang kita ki jing what ki haban mat lang kita ki jingale hendray habaki da ka jinghet ublay unsa rikendong eki ublay unsa ya lam eki ublay undon ringkat barki kumtang iya kan ka kitab wa habakuk ha ka bakhat do baka ka bangi ina ka basdang kasdang happening jong ki jingkili sudah hendray ka bakut ka de ka kut ha ka jingete ha ka jinga peliu jingmut ka jong habakuk bat ublay ngi iba ka basdang jong kalinong kasdang happening jong ka jing kuslai hendray ka bakut kapoy ha ka jing mani ba chakri ublay ban sngaw thu ba ublay utip khamba ba ki baro kilong haki ksang ti jong o ngi iba ka basdang jong kalinong kalong happening jong ka jing shap tieng wa habakuk u shap tieng kata ka laway ya kata ka kapor ka ba hendray ka bakut kadai ban ta ka jinghet ngi ha ka basdang kasdang ta ka jing sutrim ka jing sngaw hendray ha ka bakut ha ka jing shanya ya ublay ha ka basdang kasdang ta ka jing lingo hendray ha ka bakut ha ka jing kerman nama kata kani ka kitab habakuk ka aiman sem yang abat ya piru bun singi ru ikli ublay balay tetrangi haban hakum kani kapor ka badap de kijing le kijing baman sudah kamdan syu ka jing songsok dan tang ka jing le balai pujai pulkom tang ka jing syukur ka jing baman ka jing iben ka jing shaleben ka jing le donbor hendray ka niki kentien ki jong tra ki rap yangi hendray ubahok unyo ha ka jinghet kabamot ladangi kum ki banget ngi ngi shanya ha blai hapdeng jung ki jing hapdeng jung kini ki jing sneo ki bangi mat henwengin ken mau ba ublay udan rengkat bat ngi bat ha ba ublay udan rengkat bat ngi bat hapdeng ngi hat ling ba ya kini ki jing hendreng ngin jeng scam ha ka bakut kumnu ngin jeng hapdeng ka jinghet ikan mau u David uang ha ka sam ka ba arpulai shisha langa ya ru ya ka tham ka srung ka jingyam nam shap ting ka basneo nama medon ringkat mami bat nga namar katangin shanya ha ka jing lam ka jong blay wala ngi ong balay ublay usong ko snap yangi ublay uyo sngaw yangi bar habau ngi hapreng kini ki jing ru hendray ublay uyo sngaw yangi udan hasanda jangi habangi wat u da ka dot not baro ai ba kan ka khubor ha kan ka step kanya lam yanga ba japi bat kanya rap yangi ru habangi hakum kan ka por hendray ngin shanya ba ha ka jing penya pastat ka jong blay ma utip yangi bat habangi na ka jinghet unya lam yangi ka bakut ka jing jangi tongin ya pendam ha ka jing duai
ablay ko pa jing babaneng sa sisin pan ngi ay ngu emi try ba meladon ring cut melailam yangi bat ngilong kumni kumbangilong ina magajing it pakijing isnay gi jome try hakani ka step ngi wan puson ni kitab Habakuk kalong siya ka kubo na kabanta ka jing em jongi iway pa iway ko kunran o ngi em hakisi gi basniu ki ba pakijing le suda teng tengilin nyar ngi kaang siya mi try ba teng tengi so kumba memyo sngaw yangi henry em try miyo sngaw yangi metep yangi ba henry try ka ka ba hikay yangi kalong bawat hapadeng mangi em hapadeng jong kini ki jing le henry me kwa yangi bangin pai siya mi da ka jing ba habangi yat bat mi ko kunran da ka jing milong hasenda ka jing em ka jongi try bangi ru nginya dwai lang kum unong rai samu ong shisha lang ayat ya ka tham ka sinu ka jing yap nganam chep ting ka basin ma me melong ringkat bat ngi te try mata ya rap ingi habangi yat ya ka ni lenti ka jongi ka ni ka sngi ka jongi ka jing em jongi nginya sno hami ko kunran ki jing ken wan ki jing le ki jing sne ki jing ma kin wan ko kunran hindre ki scam ha ka jing ba ka ta ka jing kalong bangi nya sno hami ma melong ublay ba menen mentash to ki bam jukot melong ublay ba ki kular ki jong mi kilong ho bat amen nama kata try rap ingi bangi nya sno hami batang hami hi shemi ko pabrang sa baro kateng jisu ngipan amen.